Nyngkong eh nga don hangne ban ainguh ïa U Blei namar ka jingaiei ka jong u, kaba u pynlah ïa nga ba ngan ïasam sha phi ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Bad nga khublei ruh ïa phi iwei pa iwei kiba ju tista ban peit bad ban sngap ïa kane ka khubor, ka ktien ka jong U Blei lyngba kane ka channel. Khublei shibun bad U Blei un kyrkhu ruh ïa phi baroh. Hangne nga don ban ïasam sha phi na kane ka ktien jong U Blei, bad ka khubor kaba nga don ban pynshai sha phi kane ka por kaba mynta ka long, na ka jingkylla kaba mut sha ka jingngeit. Kata dei ka khubor kaba nga don ban ïasam sha phi kane ka por kaba mynta. Ka jingkylla kaba mut, nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ka dei ka sienjam kaba ïalam ïa ngi sha ka jingngeit kaba im. Ka jingkylla kaba mut kaba shisha ka dei ka sienjam kaba ïalam ïa ngi sha ka jingngeit kaba im. Kaba mut ngi sngewthuh hangne ba hashwa ka jingngeit ngi dei ban don shuwa ïa ka jingkylla kaba mut. Shuwa ba ngin poi sha ka jingngeit, ngi dei ban don shuwa ïa ka jingkylla kaba mut. Ba ngan ïathuh ïa phi na ka ktien ka jong U Blei ba wat U Jisu Khrist hi da lade u ong ïa kata, kaba phi lah ban shem na ka Gospel katkum jong u Markos ha ka lynnong kaba nyngkong. Lada phi pule ha ka dkhot kaba 15, U Jisu Khrist u ong kumne, u da ong ruh, la pyndep ïa ka ïa, bad ka hima U Blei ka la jan. To phin kylla kaba mut bad to ngeit ruh ïa ka Gospel. Kata ka dei ka ktien kaba U Jisu Khrist u kren. U ong, to phin kylla kaba mut bad to ngeit ruh ïa ka Gospel. Kaba mut khlem ka jingkylla kaba mut ban ngeit ïa ka Gospel, ka long kabym sngewlah ban pdiang, nga lah ban ong kumta. Namar khlem ka jingkylla kaba mut, nga nud ban ong ba ngim lah ruh ban ngeit ïa ka Gospel. Bad dei na kata ka daw U Jisu Khrist hangne u ong, to phin kylla kaba mut bad to ngeit ruh ïa ka Gospel. U wanrah shuwa ïa ka jingkylla kaba mut nyngkong. Hadien kata u wanrah ïa ka jingngeit. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ka jingkylla kaba mut kam dei kato kaba ngi sngew mynta, shibit lashai ka jah noh. Ka jingkylla kaba mut kam dei kata kaba mynta ngi sngew, shibit lane lashai ka la jah noh. Hynrei ka jingkylla kaba mut kaba shisha ka dei kata ka jingkylla kaba naduh ka tynrai jong ka dohnud. Ka jingkylla kaba mut kaba shisha ka dei kata ka jingkylla kaba naduh ka dohnud, kaba la kut jingmut shisha ban ïehnoh ïa ka pyrthei bad ban jied ban bud noh ïa U Blei. Kata ka dei ka jingkylla kaba mut. Bad nga kwah ban ïathuh ïa phi khyndiat ha ka jingsngewthuh ka jong nga bad ha ka jingïashem ka jong nga shimet ha kaba ïadei bad kane ka khubor kaba nga wanrah sha phi na ka jingkylla kaba mut sha ka jingngeit. Bad nga wanrah ïa kane ka khubor hapdeng jong phi namar ka dei kaba nga hi nga ïashem bad nga hi nga mad na lade. Bad nga kwah ban ïathuh sha phi khyndiat ïa ka jingim ka jong nga ha kane ka por kaba mynta. Nga dei u briew uba la kha bad uba la heh la san ha ka longïing Khristan. Naduh i mei ïeit, i pa ïeit, i mei jong nga ki la heh ki la san ha ka longïing Khristan. Bad ma nga ruh nga la heh la san ha ka longïing Khristan. Bad ha ki por kiba nga dang khynnah, ha ki por kiba nga dang don ha ki khatkyrta, nga dei u Khristan, kumba ju ong ki briew, Khristan ka nam, Soitan ka kam. Kumta nga long ha ki por kiba mynshuwa. Nga shu dei u Khristan tang ha ka nam, hynrei ki kam ki jong nga baroh ki dei ki kam ki jong u Soitan. Bad ha kitu ki por lada don ba kylli ïa nga kiba ong, phi ngeit ïa U Jisu? Ong, hooid nga ngeit. Lada don ba kylli ïa nga ha kitu ki por, lada ki ong, phi ngeit ïa ka ktien jong U Blei? Ngan ong, hooid nga ngeit. Hynrei nga sngewthuh mynta ba ha kitu ki por lada nga ong hooid nga ngeit ïa U Jisu, lada nga ong hooid nga ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei, lada khlem ka jingleh pat ïa kata kaba nga ngeit, kata ka dei ka jingngeit kaba ïap. Kam dei ka jingngeit kaba im. Bad dei na kata ka daw ba kane ka jingkylla kaba mut ka dei ka sienjam kaba ïalam ïa ngi sha ka jingngeit kaba im. Ba lada khlem ka jingkylla kaba mut, kata ka jingngeit kaba ngi ngeit ka ka dei ka jingngeit kaba ïap. Kam dei satia ka jingngeit kaba im. Bad nga ruh nga long kumta ki por kiba mynshuwa. Nga dei u briew ba la heh la san ha ka longïing Khristan. Nga ngeit ïa ka ktien jong U Blei, hynrei ngam shym bud kawei ruh ka jinghikai na ka ktien jong U Blei. O, nga ngeit ïa ka jinghikai ka jong U Jisu, hynrei ngam shym leh pat ïa kawei ruh ka jinghikai ka jong U Jisu. Wat tang ban duwai, shuwa ban bam ja ruh ngam ju duwai. Uba kumno uta u Khristan nga long? Lada kylli nga, phi ngeit ïa U Jisu, phi ngeit ïa ka ktien, nga ong hooid nga ngeit, hynrei ngam ju leh pat ïa kata kaba ngeit. Kaba kumno kata ka jingngeit? Ba nga kwah ban ïathuh ïa phi, bun ha kine ki sngi kiba mynta, ngi la heh ngi la san ha ka longïing Khristan. Ngi dei na ka longïing Khristan, ka tynrai ka jong ngi. Hynrei kiba bun ngi shu dei tang ka nam ha kata ka jinglong Khristan. Hynrei ngim shym leh ïa kaei kaba ka ktien jong U Blei ka hikai. Ngim shym bud, ngim shym pynkohnguh ïa lade ha ka ktien ka jong U Blei. Ngi dei ki Khristan, ngim shym leh ïa kaei kaba ka ktien jong U Blei ka ong, hynrei ngi leh ïa kaei kaba ka pyrthei ka ong. Balei? Ka daw ka dei namar ba ngim pat wan sha ka jingkylla kaba mut. Ka daw ka dei namar ngim pat don ïa ka jingkylla kaba mut. Kumba nga ong ïa phi mynne ba ka jingkylla kaba mut ka dei ka sienjam kaba ïalam ïa ngi sha ka jingngeit kaba im. Ba lada ngim pat kylla kaba mut, wat la ngi dei u Khristan, hynrei kata ka jingngeit ka jong ngi khlem ka jingleh ka dei ka jingngeit kaba ïap. Ka daw ka dei namar ba ngim pat don ïa ka jingkylla kaba mut. Ba ngan ïathuh ïa phi, naduh u snem 2008, hadien ba U Trai u ktah ïa nga, nga kylla kaba mut. Bad nga pdiang ïa U Trai Jisu Khrist ha u snem 2008. Bad ha kito hi ki por nga dei u briew ubym ju pule Baibl. Naduh ba nga kylla kaba mut nga jied ban pule Baibl. Nga dei u briew ubym ju sngewtynnat ban shong duwai lane ban duwai. Naduh ba nga kylla kaba mut nga jied ban duwai. Nga dei u briew ubym ju leh ïa ka jinghikai na ka ktien jong U Blei. Naduh ba nga kylla kaba mut, ka pynlong ïa nga ba ngan leh ïa kaei kaba ka ktien jong U Blei ka hikai. Bad dei na kata ka daw nga sngewthuh ba pleng ka dei ka jingkylla kaba mut, ka dei ka sienjam kaba ïalam ïa ngi sha ka jingngeit kaba im. Bad khlem ka jingkylla kaba mut ngin ym lah ban kren ïa kata ka jingngeit. Ngin ym lah ban leh ruh ïa kata kaba ngi ngeit. Namar ngim pat kylla kaba mut. Ba nga sngewthuh ïa lade ba hadien ba nga la kylla kaba mut, nga jied ban leh ïa ka ktien ka jong U Blei, nga jied ban kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ïeng hangne mynta hapdeng jong phi, dei hadien ba nga la kylla kaba mut. Dei hadien ba nga la kylla kaba mut, bad nga jied ban pynkohnguh ïa lade ha ka ktien ka jong U Blei. Ba ngan ïathuh ïa phi, lada phi peit bad nga ka ktien ka jong U Blei ha ka shithi ka jong u Jakob. Lada phi peit bad nga ka shithi ka jong u Jakob, kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong ha ka lynnong kaba 2, ha ka dkhot kaba 14. Lada phi pule ter ter haduh ka dkhot kaba 26 ka ong kumne: Hato ka myntoi aïu, ko para bangeit jong nga, lada uno uno ruh u ong ba u don ka jingngeit, hynrei um don ki jingleh? Nga ruh mynshuwa nga dei u Khristan, nga ngeit ïa ka ktien, nga ngeit ïa U Jisu, hynrei ngam don ka jingleh. U Jakob hangne u ong: Hato kaba myntoi aïu, ko para bangeit jong nga, lada uno uno ruh u ong u don ka jingngeit, hynrei um don ki jingleh? Hato kata ka jingngeit ka lah ne em ban pynim ïa u? Sngap seh, lada khlem ka jingkylla kaba mut, shu ngeit khlem ka jingleh, kane kam lah ban pynim, ong ka ktien jong U Blei. Ong u Jakob hangne, hato kata ka jingngeit ka lah ne em ban pynim ïa u? Hynrei lada u para bangeit lane ka para bangeit ki da long kiba lyngkhuid, bad lada ki da long kiba kyrduh ki jingbam kaba ha la ka sngi, bad lada uno uno ruh na phi u shu ong ha ki, to khie leit phi ha kaba suk, to phin pynsyaid, phin pynkdang ïa lade, hynrei pynban phim shym ai satia ha ki ïa kita kiei kiei ruh kiba donkam ïa ka met, hato ka myntoi aïu? Kumta ruh kata ka jingngeit, lada kam don ka jingleh, ka long kaba ïap ha lade hi. Sngap, ka ktien jong U Blei hangne ka ong, Kata ka jingngeit lada kam don ka jingleh ka long kaba ïap. Nga kwah ban wanrah biang hangne ba nga ruh mynshuwa nga dei uba la heh ba la san ha ka ïing Khristan. Lada kylli ïa nga phi ngeit ïa ka ktien jong U Blei, ngan ong nga ngeit hynrei ngam leh. Bad ka Baibl ka ong ba kata ka jingngeit khlem ka jingleh ka dei ka jingngeit kaba ïap. Lada ki kylli ïa nga ki ong phi ngeit ïa U Jisu, ngan ong hooid nga ngeit, hynrei kata ka jingngeit khlem pdiang ïa u, kata ka jingngeit ka dei ka jingngeit kaba ïap. Bad U Jisu Khrist u ong ruh lada phi pule ha ka gospel, ha ka gospel ka jong u Lukas, U Jisu Khrist u ong ha ka gospel jong u Lukas ka lynnong kaba 6, lada phi pule ka dkhot kaba 46, 47, ka ong kumne: Hynrei balei ba phi khot ïa nga A Trai, A Trai, bad phim leh pynban ïa kiei kiei ruh kiba nga ong? Sngap, U Jisu u ong, balei phi khot ïa nga A Trai, A Trai? Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por kaba mynta, ki briew kiba khot ïa U Jisu A Trai, A Trai, ki dei ki Khristan. Lait na ki Khristan yn ym don ba khot A Trai, A Trai ïa U Jisu. Hynrei ki Khristan ki dei kita ki briew kiba khot A Trai, A Trai ïa U Jisu. Bad U Jisu u ong hangne, hynrei balei ba phi khot ïa nga A Trai, A Trai, bad phim leh pynban ïa kiei kiba nga ong? Sngap, kita ki dei ki Khristan kiba shu ngeit hynrei kim leh. Kita ki dei ki Khristan kiba tip ban khot A Trai, A Trai, hynrei kim ju leh. Bad kata ka dei ka jingngeit kaba ïap. Balei ka kylla long ka jingngeit kaba ïap? Namar ba kim shym ïaid na ka lynti jong ka jingkylla kaba mut. Kim shym sdang na ka jingkylla kaba mut. Ki dei ki bym pat kylla kaba mut. Bad nga kwah ban ïathuh ïa phi, lada ngi la wan shisha sha ka jingkylla kaba mut kaba shisha, katkum ka ktien jong U Blei, ngi wan sha ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Kata ka jingkylla kaba mut kaba shisha kan hikai ïa ngi, kan pynlah ïa ngi, kan pynleh ïa ngi ba ngin leh ïa ka ktien jong U Blei. Nangta ka ktien jong U Blei ka ong hangne, U Jisu u ong, dkhot ba 47 u ong, uei uei baroh uba wan ha nga bad uba ïohsngew ïa ki ktien jong nga bad uba leh ruh ïa ki, ngan pyni ha phi ïano u syriem. U Jisu u ong ba uei uei uba wan ha nga, uba ïohsngew bad uba leh. Lada ngi shu wan khlem leh, ka dei kaba ïap. Lada ngi shu ïohsngew khlem leh, ka dei kaba ïap. U Jisu u ong, uno uno uba wan, uba ïohsngew bad uba leh, ngan pyni ha phi ïano u syriem. U long kum uta u briew uba la tei bad uba la tih bad uba la ngam jylliew bad uba la seng nongrim halor u mawsiang. Te haba la jia ka jingshlei, ka um ka la shoh kyrthep ïa kata ka ïing, hynrei kam shym lah shuh ban pynkhih ïa ka, naba la pynshong nongrim ïa ka halor jong u mawsiang. Peit, ka ktien jong U Blei ka ong, kita ki briew kiba wan sha U Jisu, kiba ïohsngew ïa ka ktien ka jong u bad kiba leh. Ym dei tang ban shu ïohsngew khlem leh. Lada ngi ïohsngew, o ngi ïohsngew ba don ba ïap, don ba kren ha ka jingïaseng, o ngi la pdiang ïa kata, o ngi ong ka dei, ka dei, hynrei ngim leh. O don ba kren ha ka ktien jong U Blei, ngi ngeit, hynrei ngim leh. Kata ka dei ka jingngeit kaba ïap. Bad dei te ka daw nga wanrah sha phi kane ka khubor na ka jingkylla kaba mut sha ka jingngeit. Ka jingkylla kaba mut ka dei ka sienjam kaba ïalam ïa ngi sha ka jingngeit kaba im. Kaba mut ngi donkam ban wan shuwa sha ka jingkylla kaba mut. Bad nga kwah ban ïathuh ïa phi ba bun ki briew kiba don ha ki balang kiba pher bapher, hynrei kim pat don ïa kata ka jingleh. Don ki briew kiba don ha ki balang kiba pher bapher, hynrei kim ïoh diang satia ïa ki jingkyrkhu na U Blei. Kim ïoh diang ei ei na U Blei. Lada phi peit bad nga ha ka ktien ka jong U Blei, ha ka shithi sha ki Hebru, ha ka shithi sha ki Hebru ka ktien jong U Blei ka ïathuh hangne. Lada phi pule bad nga ha ka lynnong kaba 12, ha ka lynnong kaba 12, ha ka dkhot kaba 16, 17 ka ong kumne. 16, 17 ka ong kumne. Ïoh ba don uno uno ruh uba klim lane uba leh beit niam kum u Esau, uba namar kaba shisien bam jingbam u la die noh ïa ka jinglong hynmen jong u hi. Namar phi tip ba hadien kata wat haba u la kwah ruh ban ïoh ïa kata ka jingkyrkhu, la kyntait noh ïa u, namar um shym shem jaka ïa ka jingkylla kaba mut, la u la wad eh ïa ka da ki jingjaw ummat. Sngap hangne ka ïathuh shaphang une u Esau. U Esau uba dei u hynmen jong u Jakob, uba la die noh ïa ka jinglong hynmen jong u tang na kita ki jingbam kiba u kwah ïa kita ka jingbam syrwa, u die noh ïa la ka jong ka jinglong hynmen. Bad hadien kata ka Baibl ka ïathuh ba ynda u sngewthuh ba u la die, u la leit wad jingkyrkhu na u kpa. U la leit wad jingkyrkhu na u kpa ban ïoh diang jingkyrkhu da kaba jaw ummat. U la wad, hynrei um shym ïoh diang satia. Namar ba ka ktien ka jong U Blei ka ong hangne, wat haba u la kwah ruh ban ïoh ïa kata ka jingkyrkhu, la kyntait noh ïa u, namar um shym shem jaka ïa ka jingkylla kaba mut. U la wad da kaba jaw ummat. Sngap hangne ka Baibl ka ïathuh ba um shym shem jaka ïa ka jingkylla kaba mut. U wan wad jingkyrkhu khlem ka jingkylla kaba mut. Bad nga kwah ban ong sha phi kane ka por kaba mynta, kiba bun ki briew, oh, ki kwah jingkyrkhu na U Blei, ki wad jingkyrkhu na U Blei, hynrei khlem ka jingkylla kaba mut. Khlem ka jingkylla kaba mut, bad ki sa don bad ong pat, oh, ba U Blei um sngap ïa nga, U Blei um pdiang ïa nga, U Blei um ïohsngew ïa ki jingduwai ki jong nga. Ka daw ka long kum une u Esau, peit bha bad khmih bha, ïoh phim pat shem ïa ka jaka jong ka jingkylla kaba mut. Phim pat shem ïa ka lynti jong ka jingkylla kaba mut. Ba phin ïoh diang ïa kata ka jingkyrkhu, phin ïoh diang ïa kata ka jingkyrkhu bad ba phin lah ban leh ïa kaei kata kaba phi ngeit. Kata ka jingngeit kaba im, kaba nyngkong eh ka donkam ïa ka jingkylla kaba mut. Na ka jingkylla kaba mut sha ka jingngeit. Na ka jingkylla kaba mut sha ka jingngeit. Bad ka jingkylla kaba mut kaba shisha, ngin peit nuksa na ka ktien ka jong U Blei. Lada phi peit bad nga ha ka Gospel ka jong u Lukas ka lynnong ba 15, lada phi pule kito ki bynta ka dkhot kaba 11 ter ter, kaba ïathuh hangne ka pharshi shaphang u khun sarong awria. Ngi tip bha ïa ka pharshi shaphang u khun sarong awria ba kumno une u khun sarong awria u la leit dawa na u kpa ïa la ka bynta kaba u dei ban ïoh. Ba ynda u la ïoh, u la leit pynsyrwa kai ïa kata ka jingdon jingem jong u baroh. Bad ha kaba khatduh u sngewthuh ba um don ei ei shuh, u la duh lut kiei kiei kiba u don. Bad ka Baibl hangne ka ïathuh kane ka pharshi ba u la shu leit ban bsa ïa ki sniang, bad u peit ïa ki sniang ba ki bam jingbam, u la ikwah ïa kita ki jingbam. Ba u la pyrkhat lada nga don ha ka ïing jong u kpa, katno ka jingdap ka jingbiang. Oh, ki shakri ki shakor ki jong u kpa ki ïoh ïa ka jingbam kaba biang. Bad une u khun sarong awria u don ïa ka jingkut jingmut. Kam pher, jia katba jia, long katba long, ngan leit phai sha u kpa da ka lynti jong ka jingkylla kaba mut. U leit sha u kpa da ka lynti jong ka jingkylla kaba mut ban pan map na u kpa, kata ka dei ka lynti jong ka jingkylla kaba mut. Bad kaei kaba nga kwah ban ong kane ka por kaba mynta, ba ma ngi ki briew ngi bun bha kiba kwah ïa ka jingkyrkhu jong U Blei, ngi kwah ïa ka jingpynkhiah, ngi kwah shibun kiei kiei, hynrei khlem ka lynti jong ka jingkylla kaba mut. Ngi ngeit ba U Blei u lah ban leh ki kam bah, ngi ngeit ba U Blei u lah ban pynkhiah, ngi ngeit ba U Blei u lah ban kyrkhu, ngi ngeit ïa kata, hynrei khlem ka lynti jong ka jingkylla kaba mut. Bad nga kwah ban ong ïa phi, ka lynti jong ka jingkylla kaba mut kaban ïalam ïa ngi sha ka jingngeit kaba im. Sha ka jingngeit kaba im. Bad ngi kynmaw lada phi peit ruh ha ka ktien ka jong U Blei, ha ka Gospel ka jong u Matthias, lada phi pule ha ka lynnong kaba 3, lada phi pule ka dkhot kaba 2, ka dkhot kaba 5 haduh ba 8, ka ong kumne. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne. U da ong, to kylla kaba mut, naba ka hima U Blei, naba ka hima ki bneng ka la jan. Kane ka dei kaba u Ïoannis Nongpynbaptis u ïalap ha ka por ba u don ha kata ka wah, harud jong kata ka wah Jordan. U Ïoannis u ïalap, u ong, to kylla kaba mut, naba ka hima ki bneng ka la jan. Bad hadien ba shibun nangta ki briew kiba don hangta ki la wan hiar sha kata ka um ban pyndep ïa kata ka jingpynbaptis jong ka jingkylla kaba mut. Ki wan ban pyndep ïa kata ka jingpynbaptis, bad ka Baibl hangne ka ïathuh ba la don ruh katto katne na ki Sadusi, ki Pharisi kiba wan sha kata ka jingpynbaptis. Lada ngi pule ka dkhot kaba 5 kaba ong kumne, ynda kumta ki la leit noh ha u, ki la leit noh ha u ka Jerusalem bad ka Judia baroh, bad baroh ka ri kylleng ka Jordan, bad la pynbaptis ïa ki. la pynbaptis ïa ki da u ha wah Jordan, ki da ïa phla noh ïa la ki pop jong ki. Hynrei haba u la ïohi ba bun na ki Pharisi bad ki Sadusi ki ïa wan sha ka jingpynbaptis jong u, u la ong ha ki, A phi ki khun ki ksiew kiba seiñ, uei uba la maham ïa phi ba phin phet ïap noh na kata ka jingbitar kaban sa lap? Naba kumta to sei ïa u soh uba dei biang ïa ka jingkylla kaba mut. U Ïoannis hangne ym dei ba u khang pyrshah ïa kine ki Sadusi, ki Pharisi, haba ki wan sha ka jingpynbaptis, ym dei ba u khang, hynrei u ïohi ba kim pat don ïa u soh jong ka jingkylla kaba mut. U Ïoannis u ong to sei shuwa ïa u soh jong ka jingkylla kaba mut. Kam don ka jingkhang ban wan ban pyndep ïa kata kaba phi ngeit katkum ka ktien ka jong U Blei, kam don ka jingkhang. Hynrei lada ngi shu wan khlem ka jingkylla kaba mut, ka shu dei tang ka jingpyndep niam pyndep rukom. Lada ngi shu wan ban shim bynta ïa kaei kaba ka ktien jong U Blei ka hikai, ngi wan ban pynkohnguh ïa kaei kaba ka ktien jong U Blei khlem ka jingkylla kaba mut, ka shu dei tang ka jingpyndep niam pyndep rukom. Ba ynda la dep nangta, ngin da la mih nangta ka long kumjuh hi. Lehse don kiba wan sha ka jingpynbaptis khlem ka jingkylla kaba mut, nga ong ïa phi, ki ngam sha ka um u nongpop, ki mih ruh u nongpop. Lada don ki riewngeit Khristan kiba wan sha ki ïingmane, haba don ki jingkhawai U Trai, ki tip, oh, kane ka dei ka jingkhawai U Trai, kaban, mo, kaba pyndep katkum ka ktien jong U Blei, kaba U Jisu u ong, ïa, lada phi leh ïa kane, phi leh ïa kaban kynmaw ïa nga. Bad lada ki wan shata khlem ka jingkylla kaba mut, oh, ki leit ban shim ïa u kpu bad ban shim ïa ka khuri ban dih, ban pyndep ïa kaei kaba ka ktien jong U Blei. Lada khlem ka jingkylla kaba mut, ki mih nangta hadien 2 kynta, 3 kynta, ki long biang kumjuh kumba ki long ha kaba nyngkong. Ka daw ka dei namar ba ki wan khlem ka jingkylla kaba mut, ba ka jingleh ka jong ki ka shu dei tang ka jingpyndep niam pyndep rukom. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por kaba mynta, ka donkam ïa ngi ban kylla kaba mut, bad na ka jingkylla kaba mut sha ka jingngeit. Nangta shuh shuh lada phi peit ha ka ktien jong U Blei, ha Ki Kam jong ki Apostol, kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi bad ka ïathuh ïa ngi. Ngi kynmaw ha Ki Kam jong ki Apostol ha ka lynnong kaba 2, hapdeng ka jingïalap ka jong u Petros, katba u Petros u la ïalap ha ka sngi Pentekost, ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh hangto. Ha Ki Kam jong ki Apostol ka lynnong kaba 2, lada ngi pule ka dkhot kaba 37, ka Baibl ka ong, te haba ki la ïohsngew ïa kane, la dung ngak ïa ki ha la ka dohnud, bad ki la ong ha u Petros bad ha kita kiwei pat ki apostol, A para, kumno ngin leh? Kine ki briew ki sngewthuh ba kata ka jingïalap jong u Petros ka la dung ngak ïa ki. Ki sngewthuh ba dei ma ki kita kiba nyngkong ki ong, Hosana, Hosana ïa u Khun jong u David. Ki dei kita hi kiba ong, to sahnarphna, to sahnarphna. Bad hadien ka jingïalap jong u Petros, haba u Petros u la dep ban ïalap, ka la dung ngak ïa ki. Bad ki sngewthuh ba ki la bakla, ki sngewthuh ba ki la bakla, bad kim tip kumno ba kin leh. Bad ki la kylli ïa u Petros bad ïa kita ki apostol, ki ong, A para, kumno ngin leh? Bad u Petros u pyni ïa kane ka lynti, u ong, u Petros te u la ïathuh ha ki, to phin kylla kaba mut bad yn pynbaptis ïa phi uwei pa uwei ha ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist, ïa kaban ïoh map ïa ki pop bad phin ïoh diang ïa ka jingai u Mynsiem Bakhuid. U Petros u ong, to phin kylla kaba mut. Ba hadien kata lada phi pule, kine ki 3000 ngut kiba pynïasoh sha ka balang, ki la ngeit ha u Jisu, ki pyndep ïa kaei kaba ka ktien jong U Blei ka hikai, lane ki apostol ki hikai, ki pyndep ïa kata. Ki wan, kaba nyngkong eh ka dei ka lynti jong ka jingkylla kaba mut. Bad ki la ïaineh ha ka jingduwai, ong ka ktien jong U Blei. Ki la ïaineh ha kaba kdiah kpu, ong ka ktien ka jong U Blei. Balei ki lah ban ïaineh? Kim shym phai shuh sha ka pyrthei. Kim shym ïakhleh shuh bad ka pyrthei. Namar ka lynti kaba ki sdang ka dei kaba dei. Namar ki wan na ka lynti jong ka jingkylla kaba mut. Bad khlem ka jingkylla kaba mut kin ym lah ban ïaid shaphrang. Ka donkam ïa ka jingkylla kaba mut. Bad nangta shuh shuh ka ktien ka jong U Blei, lada phi pule ha Ki Kam jong ki Apostol hi ka lynnong kaba 17, lada phi pule ha ka dkhot kaba 30, ka ktien jong U Blei ka ong kumne. U Blei namar kata u la leh kum bym khmih ïa ki aïom ka jingbymtip, hynrei mynta u la hukum ïa ki briew baroh kylleng la kylleng ban kylla kaba mut. U la hukum ïa ki briew baroh kylleng la kylleng ba kin kylla kaba mut. Sngap, wat U Blei hi ruh u da ong ïa ki briew, ïa nga bad ïa phi, u da hukum kylleng la kylleng ban kylla kaba mut. U Jisu Khrist, nga pynkynmaw mynne kato ka gospel ka jong u Markos, ka lynnong nyngkong, ka dkhot ba 15, U Jisu Khrist haba u ïalap, u ïalap nyngkong eh ïa ka jingkylla kaba mut bad u ong to ngeit ruh ïa ka gospel. U ong to phin kylla kaba mut bad to ngeit ruh ïa ka gospel. Kaba mut ka jingkylla kaba mut ka long kaba donkam haduh katta katta ha ka jingim jong ngi ki Khristan. Kam pher katno snem ngi la long Khristan, lada ngim pat kylla kaba mut, ka jinglong Khristan jong ngi ka shu long tang ka nam. Ka shu long tang ka nam lada khlem ka jingkylla kaba mut. Nangta shuh shuh lada phi peit ruh ha Ki Kam jong ki Apostol hi, ha ka lynnong kaba 20, lada phi pule ka dkhot kaba 20, 21, ka ktien jong U Blei ka ong kumne: Kumno ba ngam shym la pep ban ïathuh ha phi ïa kiei kiei baroh kiba pynmyntoi, bad ban hikai ïa phi ha kaba paw bad ha ki ïing ki ïing, da kaba phla ha ki Jiw bad ha ki Grik de, ïa ka jingkylla kaba mut sha U Blei bad ïa ka jingngeit ha U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi. Sngap, une u apostol Paul, uwei na ki apostol uba stad, uwei na ki apostol uba da ka bor jong u Mynsiem jong U Blei, uwei na ki apostol uba ngi tip uba thoh shibun bha ki shithi ha ka ktien ka jong U Blei, kiba ngi tip u dei u apostol uba khraw bha, nga lah ban ong. Wat une u apostol ruh u ong hangne, u ong da kaba phla ha ki Jiw bad ha ki Grik de ïa ka jingkylla kaba mut sha U Blei bad ïa ka jingngeit ha U Jisu Khrist. Wat u Paul ruh u ong, u phla ïa ka jingkylla kaba mut ha U Blei. Bad nga kwah ban ong ha kane ka por kaba mynta ba nga ruh hangne nga phla ïa ka jingkylla kaba mut sha phi ki riewngeit Khristan baroh. Ba kam pat biang ba ngin shu long tang kita ki Khristan lada khlem ka jingkylla kaba mut. Kam biang ïa ngi. Ngi donkam ban kylla kaba mut. Kaba nyngkong eh, kaba u Paul u ong, ka jingkylla kaba mut sha U Blei bad ïa ka jingngeit ha U Jisu Khrist. U Jisu Khrist da lade u ong, to phin kylla kaba mut bad to ngeit ïa ka gospel. Bad u Paul ruh hangne u ong, ïa ka jingkylla kaba mut sha U Blei bad ïa ka jingngeit ha U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi. Bad kane ka ktien jong U Blei ka shai kdar na ka jingkylla kaba mut sha ka jingngeit. Kaba mut, ka jingkylla kaba mut ka dei ka sienjam kaba ïalam ïa ngi sha ka jingngeit kaba im, ym sha ka jingngeit kaba ïap. Sha ka jingngeit kaba im, ym sha ka jingngeit kaba ïap. Bad nangta shuh shuh ha ka ktien ka jong U Blei ka ong, lada phi pule ha ka shithi kaba ar ka jong u Petros, ha ka lynnong kaba 3, lada phi pule ha ka dkhot kaba 8 bad kaba 9, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Hynrei ïa kane kawei wat klet, ko hep ba ïeit, ba kawei ka sngi ka long bad U Trai kum 1000 snem, bad 1000 snem kum kawei ka sngi. U Trai um leh tut shaphang la ka jingkular, kumba don kiba ïañiew ka jingleh tut. Hynrei u ïaishah slem bad phi, u bym da mon ïa uno uno ruh ban jot noh, hynrei ba baroh kin ïoh poi sha ka jingkylla kaba mut. Sngap, u Petros hangne u ong, kynmaw ïa kane kawei ba U Blei um shym leh tut. Oh, ngi ong kine ki sngi kiba khatduh, hooid, kine ki sngi kiba khatduh. Lehse ngi ong, oh, ka dang slem, balei U Blei u pynslem? Hynrei U Blei namar ba u ïaishah, um kwah te ba kawei ruh ka mynsiem kan jot. Um kwah ïa phi ki riewngeit Khristan kiba shu kut tang ha ka jinglong Khristan, um kwah ïa phi ba phin jot. Um kwah ba kata ka jinglong Khristan ka jong phi kan shu dei tang kata ka jaiñkup kaba shu kup na jrong. Hynrei u kwah ïa phi ba phin da kylla kaba mut naduh napoh. Bad u Petros hangne u ong, hynrei ba baroh kin ïoh poi sha ka jingkylla kaba mut. Namar ba U Blei um mon ïa uno uno ruh ba un shu jot lehnohei. Hynrei u kwah ba baroh kin poi sha ka jingkylla kaba mut. Bad kata ka dei ka jingkwah ka jong U Blei kaba nga kwah ban ong sha phi, ko kiba ïeit ki jong nga ha U Trai. Ki riewngeit Khristan kiba don ha kylleng jong kane ka ri, kiba peit bad kiba sngap ïa kane ka khubor, nga ïathuh ïa phi kane ka khubor na ka jingkylla kaba mut sha ka jingngeit. Bad ka jingkylla kaba mut ka dei ka sienjam kaba ïalam ïa ngi sha ka jingngeit kaba im. Bad khlem ka jingkylla kaba mut, ki jingleh ki jong ngi baroh ki dei ki jingleh kiba ïap suda, lada ngim pat don ïa ka jingkylla kaba mut. Namar lada ngim pat don ïa ka jingkylla kaba mut, o mynta ngi leit sha ka ïing mane, lashai ngi la leit sha ka pyrthei. Kita ki paw bad ki jingleh jong ngi ki dei ki jingleh kiba ïap. Hynrei lada ngi la don ïa ka jingkylla kaba mut, da lei lei ruh ngin ym leit phai shuh sha ka pyrthei ban leh ki jingleh jong ka pyrthei. Bad nga khot ïa phi kane ka por kaba mynta, wan sha ka jingkylla kaba mut. U Blei u la hukum kylleng la kylleng ïa ki briew ba kin kylla kaba mut. Ba kane ka ktien jong U Blei ka khot ïa phi, ko kiba ïeit eh, to kylla kaba mut noh, naba ka hima U Blei ka la jan palat. Kam slem shuh, ka la jan palat, ka la dei ïa ngi ba ngin kylla kaba mut noh. Ba ka dei ka ktien ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba kane ka ktien. Khublei shibun. Amen.